World Bank hene ka sngi kila penlong ika jingalang bat ka Khasi Hills Autonomous District Council na kabenta ban yai beteng yaki project ki bayade bat ka solid waste management. Haba pen pau shikilat pathai kubor hadian ka jingalang uba penyait sing sie mula ong baka KHADC ringkat ka jinga trelang bat ki nong shong shnong kan penlong ya ka jingi penshai pat ba kumno ban bo yala ki jong ki nyut ginier. Uba siya mula ong baka Executive Council kala siyem ya rai ru ban ya trelang baki nong shong shnong lembat ki hima na kabentaban penlong ya ka take a project ka bajob. Kumno ngin ya tatlo tili isnong ngin petrekam first phase, second phase, third phase hangtangin sesuatu ban bang ya ka budget. Te nakal yang ka World Bank kala syukentu ini ban compensate ekani ka kam namar ba kala ada alot ya ka fund ba kana mlaps kani ka fund na mangihap ban da kumno no hapo jung ni Oktober ni hap long clear ke eka jing thu ga jung ni habedi solid waste dangila long clear in black and white ka jing tho ka biang bangi kwa ban petrekam kumta ba ka jing lut sep tan long kumta de nakal yang ka World Bank kala long bakuloi ban ya trailang ban ni ban ai kan ni ka funding.